Palat phi tu shnong Ïam, tu Ryngud phi. Pynche phi tu Ryngud. Kine ki dieng da ki la heh ki long ki barim dor bha bad ki lah ban pynriewspah ruh ïa ngi. Oh, ki wai. Khia bha une u tynrai. Don 2 kilo ïa u wai trai sisi tynrai. Nga te ni. Ka wah ka dei kaba wan na shatei na sha Nohsngithiang kaba ki ong ka Seven Sister Fall mo. Khlek khlek. Ka wah khlek khlek ka poi shane hi. Peit. Oh, doh hoi. Shet pathar re. Tre. Ni u dei u soh turun. Ba ngi kheit sha khlaw. Peit ïa une kan ïa heh ni ha mane. Jur khlaw ni phi thuh. Comment ma. Mano ba ithuh ïa une. Na phi shet ïa une te tip top ïa. Beh thong ban ïoh ïa ki jhur khlaw. Kane ka rukom ban kem ïa ka tham dei ban thap ïa kane ka tnaw. Da ïoh kane ka tnaw te da kut beit. U ngiah ban bam jhur bna ïew. Khamtam soh saw lei u ong. Te bai tat. Oho. Te ngi bam soh phan sha ndiat. Wan kheit u boss te na neng. Te paralok shuwa ban sdang kane ka video, nga sngewkwah ban ong ïa phi mo. Sngewbha ñion ïa i like, ïa ka video hadien sa tan to shiliang la mih u hype to sa mih kumto hapoh hype sa send nangto ñion kumto la biang. Te kan long ka jingkyrkhu shibun mo na bynta jong nga lyngba ka jingleh jong phi kumto. Leh kumto mo paralok. Hello paralok parajor, shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Te mynta ka sngi mut ban ïa leit sha bri, mut ban leit buh ïa kine ki dieng, ngin sa thung pat ha kawei ka por namar ba ym da kloi than mynta ka por ka sngi. Te mynta ngi nga dei shnong na Sohkhmi tang ba ngi dei ïaid lynti nangne na shnong Ryngud namar ba kham jan ka bri jong ngi ka la kham jngai. Da ngi ïaid na shnong lajong. Te ngi ïaid nangne na shnong Ryngud. Te ngan pyni ïa phi ngi don mynta hangne ha surok. Nga shu ring video tang tok. Tang ba mynta ka sngi ka dum lyoh palat phi tu shnong Ïam. Ka dum lyoh palat hynrei lah ban ïohi ïa ka Seven Sister Falls shatei. Shaneng tu. Ba ka shnong trai jong nga Sohkhmi ka don shatei. Tang ba ka dum palat ka lyoh phim ïohi. Tu Ryngud phi. Tu. Oh, la heh bha shnong Ryngud shnong Ïam. Te paralok mynta la poi shane shnong Ryngud. Te ka jaka te ka long ba shit bha shane. Wan ka dei sthaiñ Riwar mo. Ka shit bha. Te peit tu. Peit phi tu Ryngud. Ryngud. Shane mat hap ïaid kjat shane ban poi sha ka shnong ba kham heh shu shapoh. Kane te ka dei station. Ko Ryngud. Te mynta ngi hap ban sei shuwa ïa kine ki jingthung napoh kali ban thep ha kane ka khoh khnang ba ngin ïoh leit kit sha bri. Por ba ngi thep ruh ngi hap ban thep da sumar bha khnang ba kin ym kdiah namar lada ki la kdiah ngi la duh ei. Te paralok mynta ngi la dep ban thep ïa kine baroh ngin sa leit noh nangne. Ka don ka lynti ka lad nangtu na shiliang surok. Te mynta ngi ïa leit noh ma. Oh, ïa hai. Khia bha une u tynrai. Don 2 kilo ïa u wai trai sisi tynrai. Nga te hangne kit 35 tynrai. Tu 20 tam. Kane ka jaka shane ka shnong ka dei shnong Ryngud. Tang ba kumba nga ong ïa phi ba nga dei na Sohkhmi. Ka bri ka kham jan ban ïaid na shane namar ba ki mar ki long kiba khia. Ba khia bha. Oh, ka lynti ruh ba batuid bha ïa ski ski. Kumba ong ïa phi ba shi tynrai u thie u don kumba don tu ba 1 kilo tam 2 kilo trai. 35 tynrai te ka la khia bha. Ne phi lah ban ïohi ruh ïa une. Tip, ngi sha shnong jong ngi shnong Sohkhmi ïa khot u Phan Jarut. Ïa une ki shit shna biskit shna ïoh ïoh. Te da phi bam u long kum ka dud kumtu. Da phi ktha mih bali chrup chrup tu. Long khlaiñ bha. Te mynta ngi la jan poi tad sha bri ngi hap ban cross ka thie ka thie jingkieng thie phi. To jingkieng ba nga sum. Te mynta ngi la poi syndon. Te paralok mynta ngi la poi shane sha jingkieng. Te ka la jan poi hi ka bri jong ngi. Ka la jan stei shaneng. Stu ni, ka khih la jingkieng ring video ruh. Ni hap. Ha? Te paralok ka dei ka wah, ka dei ka wah Umih. Kaba wan na shatei na Sohra. Shu sha ka sha ñiuh Sngithiang ka Seven Star Fall kumba ki ong ki. Dkhar ma. Te ka pala kaei kaei ka poi shane. Ki wah Sohra. Te hangtei haneng ngi leit bri ngi. La jan poi shatu shaneng. Nangka tu dum tok. Te long ba jynjar ha la khia uf. Ri video ruh ba ïahap halor jingkieng. Ka khih palat. Te paralok mynta la jan poi da sha bri sa tang 5 minit ei. Te la ïa shong thait shuwa hangne khyndiat. Ni ïa bam sohphan. Te phi la mih syep peit puk. Uf, la thait bha. Jingkit jong ngi. Naduh ryngud ban dei na shnong jong ngi lei na te sohkhmi shatu ka don. La ïap tad. Wat nangne ba la kham jan ka don shatu ka ryngud. Te ka la kham jan shibun ban ïa na sohkhmi te. Te ngi ïa bam sohphan sha khyndiat. Wan kheiñ u boss te naneng. Sdang thiang. Mul i phi wan. Paralok finally mynta ngi la poi shane. La thait bha, la jrem bha jai. Te la mih ka syep ba suk saw suk. Hadien shi kynta shiteng eh tharai la poi shane sha jaka ba mut ban ïa thung ïa kine ki dieng. Tangba mynta ka sngi ngin ym pat thung. Te ngin sa phah da kiwei pat ki nongthung. Te namar mynta ka por ba u bnai u dang mih. Te ngin sa phah thung pat da la sep u bnai namar da mih bnai. Ki shet bam khñiang ki dieng. Te ngam, te wat la ki dei ki dieng kiba la mih thied lypa kumne ruh tang ba ngi shu husiar namar ïoh lashai kan sa pei thliew mo namar ba kane ka dieng kaba ngi thung ka dei ba ngin kamai pisa. Ym dei ba ngin shu thung tang ban jyrngam ka pyrthei kumba thung ki briew sha ki jaka agriculture kaei mo. Tang ban shu jyrngam, tang ban bun dieng, hynrei kane ka jingthung jong ngi ban ïoh jingmyntoi. Hadien 15, 10, 15 snem ka la long pisa. Net. Te paralok kumba nga ong ïa phi ba naduh ba sdang mynne ngan sa batai pat ynda la poi sha bri ïa ka jingmyntoi kaba ïoh na kine ki dieng. Ha, ka jingmyntoi ka long ba ynda ki la heh kine ki dieng. Te ka jingmyntoi na kine ki dieng kumba nga ong ïa phi ba ynda ki la heh kine ki dieng kin lah ban kamai pisa ma ngi kiba thung ba sumar ïa kine. Namar ki long ki dieng bah kumto kumba phi ju i ba ha furniture ki dieng ki baheh baheh kumto ki tar lyntang kumto ki shna dieng sawdong, shna dieng jingthiah ki jingkhang. Ki dei na kine kan ki jait dieng. Une uwei u dei u dieng rai, tu uwei pat dieng bti. Kine ki ynda ki la heh ki kylla dieng bah bha. Bad ba kane ka jaka phi i ba ka dang bun bha ka dieng, hynrei ngin sa pynkhuid ïa kane. Ngin sa ngor noh namar ba kine ki dieng ki dei ki bym seisoh. Kine ki dieng ki dei ki bym don jingmih ei ei ruh. Kiba shu pynlong kumno, pyntngen ïa ka jaka hangne. Tang ba ngin sa pom lut ïa kine. Te paralok ym sngewthuh shuh ïa ka sdang ka kut ma kren hapoh video ruh. Namar ka jingthait ym sngewthuh shuh, sa ïa bun kam ïa kren shane ym sngewthuh sngewthaw. Bad shatu ki don arngut ki dos ki buh hangto ruh shi kit, shane ar kit. Te kane kawei la dep sei. Kane dei khoh Sohra. Ïa. Mynne ko dang pyllun bha, ko dang shu sei dang mynne hi. Mynta ka la syndam kumto hi. Madan nangto ba kit nga. La jhieh ruh. I kumba nu im biang tu sken ma ki ai hangne. Te ha ka jaka ba kham jngai te ka biang bha ba ngin pynleit jingmut bha ha kine ki jait dieng. Namar ki long ki jingmyntoi ba shisha. Ïoh jingmyntoi shisha namar na ki la heh kine ngi lah ban die ha ka dor ba rem ba rem bha. Bad shi katne tynrai lei te tynrai. Khlup bha duh da dei kata ka por. Tang ba ngin ïai ap. Kumba ki briew mo ki shet invest ha kiei kiei. Ki don ki ba ki invest teng teng ki shah thok noh, shah shukor noh. Jaka ba kin invest kum ha kine. Dang lah ba invest ha kine kan. Ban ïa ba shah thok kum mynta lei phi i ki khubor ba shu shah thok, shah thok, shah thok. Khubor thok suda, khubor ba shah bam pisa suda na ei na ei. Te ngi ki war te shane ngim don por ïa pyrkhat ïa kito ki kam thok kam shkor. Kam shah pynbang ha ki riew shim kabu. Style la dep pynbeit ïa kine, style la dep pynbeit shiliang. Leit shet noh to pynbiang hi em. Shet doh. Woo! Mita style shiliang. Woo! What? Come on, come on. Style ni style shiliang. Sohphan mynta ki por hi em kumne. La pyut. Dir por. La bnai ba 7, la jan poi bnai ba 8 mynta. Ki la pyut kumto ki sohphan. Bun ba. Ba hap stu la ïong lut. Peit ki dieng kait ne, wow. Eh, shi jaka soh kami kane. Bun ba dieng kait shane. Ïa. Heh nia te kiwei. Heh nia tu apalat. Ratu ïa kwah. Tu hi. Eh, pynhap, eh. Ki jhur khlaw. Oh, oh. Poi shi khlaw te tip. Ang ring video hi. Peit ïa une kan ïa heh nia mane. Jhur khlaw ne phi ithuh. Comment ma. Mano ba ithuh ïa une. Na phi shet ïa une te tip top ba u dai lei. Shet sha tni. Tip top mano ba kwah ban ngan leh video. Te sa. Lada phi kwah ba ngan leh video ban shet ïa une ruh sa comment ma. Dos. Paralok, parajor. Ïaw. Saw tuwei ruh. Tuwei tu la kham ïaw. Itu rong saw. Bun bha shane. Shatur bun bha. Ni te la wai tat. Oho. Bun bha. Ka ti ti ruh wai ba heh. Ti ti neng. Jngi ko. Bun bha ka dieng kait shane la long ka jaka bri ba thung khnang. Kine ki kait ki dei ki bym lah ban bam, ki bym long, ki long tang ba ki bun shyieng, ki long ki barit ha ki kait ruh. Ne haneng te kane ba nga pyni ïa phi mynta. Kam long kane ban pom kumba pom ïa kitu mynne ba pom kai mo ban ïoh shet. Namar kane ka dei ka kait kaba ki briew ki shet ai khun. Katu ka kait ba ki shet ai jingbam ïa ki khun ka dei kane. Kane ka lah ban long bam haduh shim por ar bnai lai bnai. Ai haduh ba kan da ïaw kane. Haduh ba kan da long ban bam da i. Ai stai te. Ba heh ïaw situ. Ïa phi sune wei ruh ba dang shlur ha une u. Pashor kait tu. Hi. Kdiah da ka kti. Oh la wai. Mbit jaka. Yu. Tu mat ta hi tu. Ïa ki. Kdiah sendana po. Tu. Tiam. Ni. Dang bang hau ni ti dang lung. Tu. Te kane ka um kaba mih nangne lada phi, lada ka dei kane ki jaiñ jong ngi, kin sa ïong ki jaiñ jong ngi. Ka um kaba mih nangne. Kan sa ïong, ym khuid shuh sdang ma phin sait tu. Bran tu sa tam. Sa kawei. Ap shu te wei te ba kham phylla shuh shuh ap kan pyni ïa phi kan kdiah shapoh. To jingim. Sha khlaw te wow. Enjoy. Ini ba dang shu shlur ini. Tu hi. Ini dang shu mih. Dang sop. Dang sop ni hapoh. Tip pat long nin ba mynta dang lung palat. Shu kwah pyni idea phi ma. Jingim u bhai te sha khlaw beit. Enjoy. Khynnah war te mo. Mynta ki por dang dei por lyiur ki bun ba ki ñiut. Bri. Tu la poi lynti. Kham khuid. Tok. So where you go, go. Dang poi sha jaka ba ngi mut shet. Kane ka dei ka wah Umsaw ba na Sohkhmi. Umsaw leh bro nga te. Peit tu ka tham. Tu, tu, tu. Oh, bhai sahab. Are bhai sahab. Are, are, are. Kan tham, kan tham, kan tham, kan tham, bro. Tham, tham, tham. Tu, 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 tu. Oh, ka na bro leh ti. Yo. Yo. Tu, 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 kem mai. Kem mai, kem. Te hadien jong kane ka video ngan sa batai ïa phi balei ba ngi ïa beh thong ban ïoh ïa ki jhur khlaw. Kane ka rukom ban kem ïa ka tham dei ban thap ïa kane ka tnaw. Da ïoh kane ka tnaw te da kut beit. Tnaw, ka tnaw jong ka tham kane ba dait kane, hap target ïa kane, hap ban kumto. Namar sien ba ka la kem. Te sa rah katba mon, hai. Namar sien ba ka la kem kam pyllait shuh. Tham sha kane ka wah ka bun ha, hai. Sien ba ka la kem kam pyllait shuh kane. Haduh da phi pyndkut ïa kane ruh kam pyllait tam. Kane ngin leit bam shibit, ngin leit thang. Ka diah noh kumne bai. Ka diah noh kumto. Ka diah noh sa kumto. Dung noh pat de. Ano dung noh? Dung noh to na pdeng. Ham sabar ba na phang idea. To, to dung kumto ba kan ïap noh. Kumto ka la ïap. Hei, dung kumto na kpoh jong ka tham ka la ïap. Na biang. To, thep na poh khoh. Hello, di um shuwa nga. Peit ka rukom. Hau ni ma ruh ka ri ka tham peit. Oh, ïa ina ina. Krum wat tham kumto hep khlieh ki maw. Khlieh ki maw, ka mih ka tham. La rung shane shapoh krem. Ja leh bro tu. Kynjoh phi ïa. Ïa. Siat noh. Hap kem bha ka dait. Ni u dei u sohtrun ba ngi kheit sha khlaw. Look at the view, bro. Khia shuwa shet ïa shane. Kane ka wah ka dei ba ka ïakynduh bad ka wah Rew shatei sharum. Te ka wah Rew pat ka don shato kaba na Sohkhmi, ki nong Sohkhmi ki leit kwai shato shiliang, ki leit kwai shato shiliang ka wah Rew. Kane ruh ïakynduh hangtei hi. Ka don ka jaka. Na shnong jong ngi te lah ban ïohi bha. Ha jaka ka ïakynduh ka wah Rew kane ka wah. Ka wah ka dei kaba wan na shatei na shaid Nohsngithiang kaba ki ong ka Seven Sister Fall mo. Te kato ka wah Pala. Ka wah Pala ruh kane em bro. Wah Pala. Pala de. Ma to Pala Resort. Wah Khlek Khlek. Ka wah Khlek Khlek ka poi shane hi. Te kumba ong ïa phi ka ïakynduh shatei. Te mynta ïa shet doh syrwa, doh ïu peit. Oh, doh hoit. Shet pathar re. Trei ka thait. Doh hoit. Jingshisha nga la dei ban sum hangne tang ba ka dang shit palat ka met, ym ïahap ban noh um, ka dang khluit ka met, ïa shu ki shot. Sa peit shibit da dei ba la dep bam jia, da dei ba la dep bam jia da kham sawbang ka met, ngan sum hangne malu mala. Namar ba la jaboh, hynrei mynta dang khluit ka met, phi i ba dang mih syep. Ïoh shu ki shot kumno kumno ka met mo. Shu ïoh pang. Trei ka khluit hi. Wow, hoit. Khatlem bro, tau ïa nga. Khluit. Sniaw. Buk ne jan. Buk ne hai. Nang ne. Ham jan jingibah. Buk ta. Oh, kane chim na sraw ne skenang le. Amet, oh, bumba amet. Ba, ba. Bumba jumar sa. na war bam pathar re. Ni u pastor kaj jong ni u bhai sap te u la da leh shitom u don sangtei hawei ruh ka khoh. Te u la da wad shitom ha namar ba mynta ki por u ngiah ban bam jhur bna ïew. Khamtam soh saw lei u ong. Te ta ka daw ïa leh ban ïoh bha shibun ki jhur khlaw. Te un sa kheit biang stei stei ruh da ïoh. Tu jaka ban leit sha shnong briew. Shreng ut. Taba ngi pat ngi ïaid nangne shiliang. Mih surok direct. Tu. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi paralok parajor. Te mynta la thait palat, la jan poi tat surok tang 2 minit ai ai. La poi. Khublei shibun ba phi la ïa shah, ka la dur ka la dar, tu stau la khluit. La shit. Khublei shibun ma.